Cumudul dah keselam. Kan long kemno sarai. Kau gangam lut barok sepok kendau. Lo ayap tu meh. Memtip isu na. Iding buon ba cakah sana mah. Atrai di pentip nai kibriyo syasar. Kibriyo le mentah ki thiet taman yok lom centiam. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kidikot kanyo treb Youth Council hakar pusan tuk rampang ara cara pun riu. Katur ke office terekam jong ke BJP kebadan hanong ba Shirlong ban ra ki jing thop penrem bat ban pertaru ki sur penrem persya yo noi lam ke RSS u Sunil Diodhar bolong ru u National Secretary berim ke BJP hadim la sapriang ke video ke bola keren persya ikanyam kerestan u General Secretary ke HYC u bar hembor G Saibon hakijinga karam kilar pathai kubor berada waya ka sorkar baka dibenle da ka beting persya yu Sunil Diodhar da ka bekenno bagi jingkren ki jong u kilong kum gejing wanra ya gejing apat bat gejing apher jingmut hapdeng gejek bendru khasi hakani ka jella hakani ka jok kesngi ke HYC la thangru e ka dorting shop jong Sunil Diodhar hakmat gejing sakhi jong ki pulit ki bayeng apahara hakmat ka office terekam jong ka BJP. We condemn BJP. We condemn BJP. We condemn Diodhar. Down. Sunil Diodhar. Down. Sunil Diodhar. We want apology. We want apology. Down. Sunil Diodhar. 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 Down. BJP. Down. RSS. Down. RSS. Down. RSS. Down. RSS. Down. BJP. Down. Sunil Diodhar. Down. Sunil Diodhar. Down. Sunil Diodhar. Down. We demand apology. We demand apology. We demand apology. We demand apology. Sunil Diodhar. Down. Sunil Diodhar. Sunil Diodhar. Jemput kat dia. Nak ngedur. Sunil Diodhar. Down. BJP. Down. BJP. Down. BJP. Down. RSS. Down. RSS. Down. BJP. Down. Sunil Diodhar. Down. Hakni ka janmit ke pemerintah nak kaliang ke seng ilai wan hakni ka ajan ngani ka office jong ke BJP ban penpau ya ka jing sngo bitar bad ha ka ju por ka jing perem ka jong ke seng bad kum jong ka jaj breu hi brakwei ya ka jing kren bij ya ka jing kren anna jong wei breu badai jong ka RSS badai ru dekat jong BJP ya ka ba ngilai i lengba ki video hakni isngi kumno kren ban penyesit para jaj breu lengba jong kaniam di emdon kam su ban batai ngej bun ki pajba jong ka jaj breu jungi kila sakhi ya ka jing kren labla ka jong u ya ki jing kren bij ki jing kren ki bayalam bakla ki jing kren ki basniu bat ki bakta mat yong ya ka jaj breu bat kham tam ya ka jing teli ha ka jaj breu ko jongi tena kaliang ka seng ngi wan ban perem ya ka jing kren jong u ngi la thang ru ya ka ni ka teng shop ban thang jam dau jam rengiu ya kum gini ki jaj breu ki bangi kum ka jaj breu ngim don kam bikin wan yu ka jaj breu jongi mar ngi su thu balada ka jing don jong gini ki jaj breu kan wan ra ya ka paj ke pra kan wan ra ya ka jing isi kan wan ra ka jing pun jong ka jing ba mehun ka jing ba mesuk hapadeng jongi pardok prosnam tekawai ke ba nakaliang ka seng iwan hakni ka por kalong ban pun su thuru ya ki paj ba jong ka jaj breu bateng-teng ki breu ki wan nabar ki kren khasi ki sngo bagi nang kren khasi handrai ngi su thu shai ba banabar usa banabar hi bat ngi kum ki pardok prosnam ngidei hi mangi ban yashong ban yasa huni takdaw ngi don kam ya ka jing teli ngi don kam ya ka jing so jingmut ka jing kli iwe puwe ban ailat ya kum gini ki breu ki bawan nabar ki bayale ban pun su bakla ki bele ban yalam bakla bat kham tame ban perung ya ki jing mut ki basniu ha ka do nut ha ki jing mut perkhat jong ki pardo pasnam ko jongi tina kaliang ka seng bang bengiwan hang ni ban thang yang ning shop hendrei ni dawaru ba udai ban ai ya public apology umdai ba un susong bun susngap jar namar kani kalakta bahaya ka jaj breu ko jongi kham tame ka jing teli jong ka jaj breu ko jongi ti ha ka ju ko poru kumban supun kan mau lengba ka tu video ngi bola penen kam bah ya ka kerteng jong bar joy bar ji joy ko men si thu ipi dai wei ni ki reu rang ba jong ka dong ka thain riwar sing ba ka sinong ki thau ki burom ha bar udai rang ba jong ka niam seng kasi
ya ka ba ngi kum ka seng ru ngi burom bahai u bat ha ka ju por udai urang ba lai don benta ha ka jing le hill state tingi su thu shai ba ka jing pron kam jong u new dekhar le singanan ong ya ka kerteng ka jong ba rijoy kalong ban supen bej ya ki parro par snam ke jongi ya ka ba ki parro snam ke jongi ki de ban su thu bakum kini ki briu kiwan bat kilej handrai ngi mengi ngi shong ni kiwan ban berbi kiwan ban pensniu ya ka jing shong suk shong saing ke jongi bat kiwan ban penjot penpra ya ka jing ya iet ke jing jan jongi parro par snam wat langi don hapreng ki niam ki jinget ki ba fer ki ba ngi nget te na kata kadau ka seng hang ni ka jan mit ka sngo ban buru ka jing keli ya ki nongilam jong BJP hang ni ki ba bo ka office hang ni ayu kin le ya uni briu ubadai na ka parti jong ki ubadai na ka kemi ka jong ki ka RSS bola keren penpat ya ka jaj briu jongi boleh wanra ya ki sembai ka jing ya pat ya pra ha ka ni ka jaj briu jongi ngakar paru ya fi ki press amdai ba fin sia shong klikti ha ki ni ka benta ba fin laj ru ban keli jing keli ya ki nongilam ke BJP ayu ki don ban ong ayu ki don ban penpau halor jong kini namar ngi kum ka jaj briu hi ngi da sungu persya adu kata bat ngi numla ban priang ya ka jing keren ka jing penpat jing penpra jong ni briu ta ngam numla ban batai ka jing temu jong ki handrai lengba ki dakishin ki ba pau ha ki video ki jing keren ki jong ngi su thu shai ba ka don ka e ba sapo ka ba si ka pun ya ka ba ngi numla ban batai ba ka e ba ki briu ki plan re ngi su thu shai ba ngi pada kum ka jaj briu la da long kum ru kijaj niam pa pher ngidon lang jong hendrai kum kijaj briu jungi ngi hapan ya teli ngi hapan ya we nganai nuk sai phi uthlen unum bam itu briu unum di ka snam itu briu hendrai undi tang ya ka snam jong khasi lada de kristan lada niam khasiru hendrai ngi hapan so thu ba ubana bar ka don kam ya ka jingi teli jungi khem da ailat namar lada ngi ailat baki ni briu kin wan ban batai ya ka rum kom ngai ya kom im no kom bam jungi ya ka jinget ka jingi teli ka jungi ban pen pai ban pra la se ka jingi onong kam de ka jungi ka jingi onong ka de ka jongki ya se ka ngimtip ka don ka nung ka political mindset ka jongki hadin rei ka don ka jingi onong jongki lada don ka pat ka pra hapo ka jai beri ka jungi ya ki sin jam ngin sa perkhat ka ban le rei ngin pela ban batai lu pi rei ya mentahi ka bangila ban ong kalong bang iwan ne ban pen pau ya ka jing persyak ka jungi ba kum kini ka jai beri ngim dei ban priang ha ki sinong ki thau ka jungi bat nga nakaliang gaseng jongi ru ngi apil ya ki parro persnam ki jongi ba ngi de ban sothu ba habuan ki briu mentah ki banabar ki wan hakadur jongnu hakadur ku bakum nu ngi haban sothu kadang ka jing iPhone nakaliang gaseng Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming! How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है, ऑटोमेटिक गियर बॉक्स, वेंटिलेटेड सीट्स, सनरूफ. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys, party time.